on sa khanyu ka stadium baro kawai haka jinga la kai shibet kamet haka por chiteng senya bat kum joro la shai man step ni pdeng singba ya pi baro ki paralok ki baju it bat jukershan ya kaneka channel na ka por shakapor ka jingkerpat ya ki paralok ki bompat daban subscribe la da pisngo tenat ya ki video haka neka channel singba baban ai jingkershan na ka ba share like bat kham tam ban subscribe ka jinga la kai ka ba shangshit bat ka bi internet ba hado kata ka bala ban kring ba ya ki babon ki rit football hasat lak ka parthai ban pek ka ne ka jinga la kai ka dai shibet ka met haka por chiteng senya ka jinga la kai kan long hapdeng ka Barcelona persha ya ka Atletico Madrid ka ne ka jinga la kai kan long haka por chi baje haka por chiteng senya ka ne ka jinga la kai ka dai ka jinga la kai second leg jongki haka semi final jongko Copa del Rey ka ne ka jinga la kai kan salong halayeng jongka Atletico Madrid kumta kan salong ka bajwat bat ka bay khat ba ya ka Barcelona bakani kon persha ya ka Atletico Madrid namar bakadai haka yeng jongka haba phai haka jinga la kai first leg jongki ngiyo i bakalong ka jinga la kai ka bay bayang bor ba hadu kata namar baro artliki kenon keleo bantap hadu damar la saw teliki kol handre haba phai pat shikisan teli ki jinga la kai ki bakhat do jongki ngiyo i baka Barcelona kala ban penlem ya ka Atletico Madrid hadu lasen kat ba ka Atletico Madrid pat kala ban penlem ya ka Barcelona tang da chisen bat ki ya kai da chisen haba pet ya ka ne ka jinga kendo jongki la ban ong baka Barcelona kan sala ban penlem ya ka Atletico Madrid shibet kamet haka ne ka jinga la kai handre haka wai pat kaliang la ro ban ong baka Atletico Madrid kan sala ban penlem ya ka Barcelona namar baka ya la kai haka yeng jongka handre ya kata ngin sepet shibet kamet haka por chiteng senya mano ban yorung chika final jongko Copa del Rey na peneng kini ki arteli ki club haka wai pat kaliang ki ring football hasatla ka perthai ki kwa baka Barcelona kan sapo chika final kenang bakan yo ban yakon persha ya ke Real Madrid namar baka Real Madrid kalarung chika final bat ka ap satang ya ki wai ne kini ki club bakan yakon persha kumta ngin sepet hato ka Barcelona kan la ane emban penlem ya ka Atletico Madrid shibet kamet bat kum joro bakan yo ban yakon persha ya ke Real Madrid kum ba ki babon hi ki trang bat ki anglon ki paralong nong kershan jong kene ka channel kum no pisngau hato pitarai kum no ka Barcelona kan seyo ne emban yakon persha ya ke Real Madrid haka jinga la kai final jong kene ko Copa del Rey sepen pawi ka jing perkat jong pi haki comment section sakawai pat ka jinga la kai ka bala ban pen sangshet lane ban kring ya kiru it football hasat lak ka partai ban yo pet ya kane ka jinga la kai ka dei ka jinga la kai quarter final first leg haka kon ka CAF Champion Cup ka jinga la kai kan long hapdeng ka kan hun jong Lionel Messi kata ke Inter Miami persha ya ka Los Angeles kane ka jinga la kai kan long la sha man step kata ka la tarik jong menta ubnai haka por khandai ba je man step kan salong ka jinga la kai ka bajwat bha ya ka kan hun jong Lionel Messi kata ka Inter Miami namar ba ka ya la kai shabar na layeng kata halayeng jong ka Los Angeles handre wala ka taro ka Inter Miami kadone ka jingkerman bakan penlem ya ka Los Angeles haka ne ka jinga la kai namar haka jinga la kai ka badang shudap jongki kata haka jinga la kai joka majalek soka ka Inter Miami kala ban penlem ya ka Los Angeles hado dalai la ka we gol bat haba phai pat hakilai teli ki jinga la kai ki baladap jongki ngiyo iba ka Los Angeles kala ban penlem ya ka Inter Miami da arteli ki jinga la kai kat ba ka Inter Miami pat kala ban pelem ya ke Los Angeles tang da kawai ke jinga la kai kumta ngin sepet la sha man step hato ka kan hun chau Lionel Messi ka Inter Miami kala ma ban pelem ya ke Los Angeles hakane ka jinga la kai la de don na pleng jong pi ki paralok ki bakwa ban yo ya ke ling ban pet ya ke ne ke jinga la kai sa John ya ka WhatsApp group ya ka ling ngan sabo description la ne hapin comment jong ka ne ka video kublai shibon ngin skendo pat hakawe ka video